Kan ikan jan miet jong kan ikan sengi kebasan kebamila dan rengkat lembat ni malong rup ke jan miet kebangin yo pan stang ya kan ikan jingir seng stam lasinon ablay tu kerku tu dan rengkat bat ni lengba jong kan ikan lai miet ban ars ni ha kebangin sayo ban syakri lang ya ke kerteng ke bekuit ke jome tu yalam yang ida lau jong men sim bekuit ban haswa bangin sayo ban irwai ya ke jing ruai naga benta kaburam ke jome kerku yang ikan ran baik nak benta kan ikan por priang ya kecing dua ya kerteng Yesus ngipan amen. To ini ruai nombar kapa ars pa Andrew Kopra.
ai ca chính ít ba trong mi ai ca chính ít ba trong mi kan te ya nga ha jan he trong mi ai ca chính ít ba trong mi ai ca chính ít ba trong mi kan te ya nga ha jan he trong mi abangan ng ityami, abangan ng ityami, adu banda jingin kalawan, ajing ikamen sindi, ajing ikamen sindi, kan ngok hayin basuk jom iklan. Chính ít ba trong mi, ai ca chính ít ba trong mi, kan te ya nga ha jan he trong mi, ai ca chính ít ba trong mi, ai ca chính ít ba trong mi, kan te ya nga ha jan he trong mi. Begini peteng dia akan membar kepada saus pak saupel. Dolam yang ahalen tihon apo Soi bu apor kajenjar bajing ba mensim babaya lam yanga yalam tu yalam mensim baba yalam tu yalam mensim baba Yalam, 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 yang asyadi kita, akau basyur kaya nasyon, iso jom kajing yang pino, ale. Bye.
Ini penting dia ngenombar kepersan Pak Sao. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
lai spa an rupuwe kum kawa ba pernah long kajing sule kala job dut laro kat baganang shle janai penban nang shle nang daman kasih janai penban juli shilem terlendi lagu shanda Halo, kini kalau kejengker pat, iki Pastor Baro Sengobha Bansyong Shani Sijorong. Ki Pastor Baro Sengobha Bankiu Shani Sijorong. Pelajak kejekan dalam takit khot delegate, iki Pastor Sengobha Bankiu itu kejemput baca kepalang Bankiu Shani Sijorong. Shanda
Amen. Tola kerpat iki pastor ki profesor sungbahaban pendap swagi ni ki jaka ki ba sakhamat kidang bun ki jaka ki balaj kerpat sekretari berpersengau ke program kepada ia kini kapor pemerintah. Reverend Chairman, ngan pensengau ya ka program jong kani ka jing syakri ke jong yu blay lang ba kani ka janmiet ha kani ka por pemerintah kani ka balang presbyterian nong stein. Kumtung ilayo ya ka jing ruai revival naga jing seng samla balang presbyterian nong pendeng. I nong yalam jing ruai bat nong tem hakan ke jing seng in long naga jing seng samla nong klau presbyteri ngin yo ekban pule baduai na itaben basan NS Marbanyang hadin kata ngin yo ek jing keren pediang na kabalang ya kabala penbet ek nega por de Reverend Bantelang bersat ngin yo ek jing keren lamprang ek team dai chairman jongi Reverend JT Kardosau ngin yo ek ban pediang ek jing aingu bat kat badang pediang iki jing aingu ngin yo ya kini ki artli ki kuayar kabaneng kong na kajing seng samla balang presbyterian nong pendeng ban bot da kajing seng samla balang presbyterian maule ngin yo ya ki jing penbena na kaliang jong ka sinod bat na kaliang jong ka balang bat kajing penwai Kapor kalabiang sibun yengi Bang yo ban sedang no ya kenika jing mani ke jing sakni blei ha kenika por ke pemerintah
Ngimla kamda penpau kajing ngungu nikong ia kajing seng sama balang nong pendeng kepala ai kani kajing rai revival suabing sedang ia kani kajing syakri kalong isa kajing rai kepala ai mensim yangi kumki kun samla hakani kapor pementa kublai sibun EP kumki kun samla nakabalang nong pendeng bepil ai ia kani kajing rai revival kumka jingseng samla kijbi sot sep ngi ngimla kamda penpau ya kajing ngangu yublei ubla penyo hangi kani kesngi ke baar pupra keblong kesngi ke bakhadu jong ne ubnai ubaar jong kani kesnem ar hajar ar pusan ngiai ngo yublei ke ublei ula wan lam yangi kumki kun samla naki laipot liki presbytery ki bapo jongka KGP sot sep ngi ke jongi bagine poilang hakane ka balang hangne nongston ya ka bangin yo ban syakri ban mani ban pen kraw ya ka burom ka jong blei kum ka jing seng samlang imlak kan pen pau ka jing sngu blei ubalon kat lembat ngi nadu bangi mi na ka jing seng samla kaba arpu ar kabang layo ban penlong hakabalang presbyterian hanong hausnem arhajar arpusau gilayai lingbau snem arhajar arpusau bat kumjuro lemba kiniki ar liki benai jonusnem arhajar arpusan ngisau tu biang-biang kumki kun samla ya kajing lam kebastan kajong blei ya bau blei ule lambet yengi baling ba kanika snem ngira la syaban pentelun iki kam jong kajing seng samla kajongi nak bantaban penkrau jika kerteng kajong turai bon penim uba i ujongi ubalong Jesus Christ hakani ka por pemanta kum ki kun samla habangi don hakani ka balang hang nehan nongston kum sharman jong kajing seng samla sinon dakaman sim jong kajing sngorit dakaman sim jong kajing ie ngesngoy kaban pediang sabalang pi baro syakane kajing syakri nadu ki paranong kitkam ki pastor ki teman basan ki dekhat bat ki delegate baro ot kumjuro ye pi ki grup choir ki badon ke bentah hakane ke janmin bat kumjuro napta jung ilang baro kibala benedon kat lem hakani ka por pementa ngesngoban priang pi baro aka kerteng ke ba im ka kerteng ba don bortam ka jong trai ubalong nong penim nong suspa ujong ba jong pi ubalong u Jesus Christ itu wairu ba bulini snei ban ya lamingi nadu kani ka janmit pementa lasai ka sngi hadu ka sngi ka ba krau ka ba kentang khoi ka jong play bagi sa yoru ban penkot yakane ka jing syakri kaktin ka jong blei ko ong turung sa ka kerdom jong u ba da ka jing aingu ba da ka phalau jong u da ka jing ro tu aingu yu ba to ker khu ya ka kerteng ka jong u ngin le jong blei ha ka jing duai au blei ber pa u jong i u ba beneng aingu imek ba i ya ka janmin jogane ka sngi ka basan jogane ka tayo kabame au blei mila lamru yangi kumki kun samla nagi life out lagi presbytery hapo jong KGP sot sep ngi ka jongi bangin yo atrai bane lumlang hakan ka balang ha nongston nakabantaban syakri ban mani ban kraw ablei ya ka kerteng ka ba im ka jong me trai suba i jak bas dang jokane ka jing syakri ko trai ngi wat ning kong ya ka khmat blei ka jing rap ka jong me namangi snau thu ablei lada klem ka bor ka jong me klem ka jing ram ka mi ko trai nginom la ban le rem trai suba i namata ya lamingi nadu kana ka janmit la sai ka sngi hadu ka sngi ba kraw ba kentang ka jong me bagi baro ko trai bagi niwan pendap au blei kin long bet ko trai ki jing snei ba ki jing lam blei ka jong me sneu ka jing dwai jogi map jogi pop ka jong i ha ka kerteng jong Jesus ngi dwai amen ngin ya solang ka jing rai ka nambar ka ba arspa khandai fu ar
bat hadin juga nega jingrai kumbala penbeng kerpat teman basan NS Marbanyang in saya laming iba punak tinggal jong blay bat ini lamru ingi sya ka jingdwai arspa kendai puar haba trai ki kam jong menga perkan kadno ngadap da jinglingo abakrau nga igi klor nga sneo jingriu pertan keleng sodong ka bo jong mega pau mensim jong atu iro utrai melong bakrau mensim jong atu iro utrai melong bakrau arspa kendai puar ngeni yang lang baro jong menga perkat kat no ngadap da jing lengo bakrau na iki klor na sneu jing riu upertat keleng saudong kabor jong meka pau mensim jonga tu ya roya utrai milong bakrau mensim jonga tu ya roya utrai milong bakrau abang ayat leng baki lau ba lau san ngas ngeu jing pa ngeu tiang ki sim hudi na kliar ulum na iki tiki madan ngas ngeu ruki jing beler basusin mensim jonga tu ya utrai melong bakrau mensim jonga tu ya utrai melong bakrau haba ublei dukun benut ban pa kani ban shem pangrut ngam la menta hakading pra jingkit ka jonga umba usha uyat ban pelat paryanga mensim jonga tu ya utrai belong bakrau mensim jonga tu ya utrai belong bakrau enda utrai unwan hap deng jing risa ban le chaying nang niyanga unshao ya ukangu kaya rokan yai sawa gan pen penaru bublei ulong bakrau mensim jonga tu ya utrai melong bakrau mensim jonga tu ya utrai
trai Nelong bakrau Nelong bakrau Hasuai ke beng pendam hoblai ke jiduai. Ngaku hak ya ban pesngulang hangilang baru apa Singapura. Naki katu kat ni ki kentin ke besisa bagi bekoi ke jutrai. Ya kaba ngaku ban puli naki arteli ke benta. Kaba nengkong kalong nak jiduai sam ke jung David. Kaba sispa alai pulai kat kot kaba nengkong hadi kaba lai. Bar kumjuru nak siti upol sikinong Hebrew kalnong kabasi pau kat kot kaba ar puar hadu ar pusan baki kenten ke jong blai ki ong kumne hak mi kaba bha bar kaba itnat kat no baki para ki songlang hak biaso kawai kalong kum ka jingsle kaba kodor halo ka kli kaba toit yakinyu tumo yakinyu tumo aron ken kablai her nikir yang kijan jongu kum jer u Herman kablai her halori kilom seyon nabahangta ken utrai ulah hukum ya kata kejingkurku kajing em kababha halakerta ken to nginyawan hajan dekat donut basisha hakabangis ngos kam bha ka jinget bala sunrai ge dono jangi na ka jingtep lam basneo bala sait yekimet jangi de ka ba khoi to ngin ya bas kam ya ka ta ka jing pla ka jing kerman gi jongi bakana om ki shu namar ya bala ban sania long utau bala kular batong nya perkat banyak penki perlok hi ya kajinge it bade kajinge le babha klam de ino ya kajinge senglang jong hi kumakalong karukom ya kiwai henrei de kentu perlok hi bakata khamtam kalba filio i ya kata kasngi bakal nang jan ubleun kurku hagbal pen pulinak tien ka jongo ngenya pendam ha kajing doai au blei bok pa jengiu bahabneng ngiwan ya kaban aingu ya kaburom kabukrau ke jongme namar mengitip ken kutrai milong blei jengiu bala bandap ya kabaneng sejrong ban ngitip biang ru ken kutrai milong blei jengi ubala bandap ru ya kendau setibian nyangu ame yame ablai ya kajingis nei ba kajing krau ka kerteng ke jongma mdon pat dikiwe ki kerteng kiban kam krau ya ka kerteng ka mangi nyimane ya ka kerteng ke ko trai ngipen pau ya kajing songu ka krau ya me ke ko trai hakan ka sngi jong ke ka por Hagaba mio i la kajong kajing sang samla sinat kajong me. Saji sin pad opo jeni usnam arajar apusan. Ubahadin ngile klatno ken ko try. Na kajing sang samla sinat menjem snam hagabalang presbyterian nong om. Ngis ngoto biang ken ko try. Ya kajing kerkublai kajong me. Tad adu bengin jampat yanusnam hakajelenti kajongka kabar pulai o atrai ngis ngoto biang ru hapo jongka kesnam mio i kajing sang samla sinat kajongma kalayo ru sibon kilat ban pentelon yikikam kibokrau kajongma ken kotrai komtra hapo jeni kapor ken ablai ngada doai nengkong kamtam ipaso bolong chaman ubanya lambet
ialah merenti ya kejeng sang samla sinat i barok kawai ya kinong kit kam ki bakmat ke jongka hoi ki pastor ki ba ki jongi ki banya ai ya kakti kamon ya kakti kadiang ke jongki banya pentelon ya ki kam ya ki sinat ke jong ma kumju ken ko trai ya ki wai padru kit khat ki ba per ki ba ki kajeng sang samla sinat kadon ken ko trai kila no senyang sibon ken ko pa bani pentelon ki kam ki bok rau ki jong ma kum ta ken ko trai apo jen kapor milakot bat melalom lang ya ki lai pau tuli ki presbytery ki bedan apo upur usaham joka ki KGP sange kat ni nge don apo ni ki saukan ro jong ka yeng ka bakatang ko ke jong ma ya ka bla tei nang ru ya ka ken ko try ya ka bani tei ka duan ka bakrau ke jong ma abang i don hang ni hakum ken ka por ken ko try om nam ta ka boram ka jong nu henry atrai nge scam baki ai baro ya ka bani don hang ni kan long bet nam ta ka boram ka bakrau ke jong ma ken ko try hoi abloi ngitip scam ka ni ka poru yo dang don sibon ki kon samla ba kan thei ki dang don kan ti hai kan ti yeng ke jong ki ba don ye ke jing mu banwan jing de jing sang samla sinat dorangkat ye ki ken ko trai tad adu bagina poi tiap akan ga jaka bagni syam de jing su bha ke jong ma abloi ha ko mungkin ka poru ngaduai ker pangat maka jing snai ke jong ma ya ka mendarangkat baro ki kam bat ki bentai ka bangi siaban pendap apo ne ke chan mit la ka long ka jing ruhai la ka long kinoi ki bentah baro ker pang kung ku trai baba ya ka jing slok haka bangi sayo ya ka jing kan ram prang lu syakri jong ma ubalong lu chairman jong jing sang sama sinat ina kmit lenti kin ku trai baka jing alam jing mot apo jing ka por kandarong ki do not berkebala thor ro ki molong kene ki jong e ablai ngi duai ker pangru ya kasngi ke bala syai haba ka jing sang sama sinat ke jong ma kan sayo ru ikalat ban perkat iki session ke jing perkat kam ke jong ka atrai baba ke sadon sibon ke jing patai kan sadon sibon ke jing perkat ablai ngilong tang ki breu ki bangim la em ban ngim syampang ru em ku trai kumta na ka lyang jongi ku trai ngi wa syai ka khamat ke jong ma na bang ngilong tang ki breu ki batulat ba ki bam syampang ru em sya ken ku trai ha ka jing perkat kam ka jing la syai ka sngi baro ka wei kan dalong ye kaba me milong syua ya ki bentah ke baro ya ka bang sependap iki kam ki jongka ken ku trai kan mau ker pangru ya ka sngi bo krau la chi sngi ken ku trai haka bo pai lang blasus pa jong me na baro lai potli ki presbytery kin sawani ya kamania syam haka ni ka balang hanong ston ken ko trai mindorang ka akan tiai kan tiang ke jongki ya baro ken ko trai haba kidan ru ya ka jing melenti ke jongki banwan hang ni ban sya skoru ya ka tin ke ba em ke ba sisa haba ki syakri ke jong me kin sapen ngawi ko kubor ka ba por hakum ke ka por ke bagi em ken ku trai ablai ni em sisa hakan ka pohor bekan ka ya ka bakat siba pai ken ku trai kidon sibon kiding pengkyang kidon sibon kiding tendong kam tambi ki kon samla jeng ke senat ken tai bachen rang ken ku trai ki sang khawe bakan ka pertai ka truai ki kon samla ki be ka jongi ablai ngi duai ya ka bamini snei kum ta ken ku trai sya bo musim bo ko jong me unda unker iki kon samla sinat ken thei ba chen rang bakani ka perthai baki em ken ko trai gamlong ka perthai ru ka basuk ha ka jiat lenti ka jong ke bania ha ka jing em ka jong ki bam ka ski ku trai a trai to da to ker iki kon samla jo ka sinat baki nang la ken ku trai banang wat nang kong ik mat ka ba em bar ka ba sisa ka jong me namar bangi tip scam ken ku trai baki bor ke jo baman ru hakini ki por bakin ki hamanta udaya syarum saneng ayanu ken banyo ban ngoi telino barban penherno ya ka jinget bloi ka chongki long me
uding do usyandu man kersani ka jing em ka jing ilang baro ken ko try dorang kat ini kapor ka bakodor bad habangin sapen bendap ro ike pukurang ke basa ke jongka nyai ti baro ikini tang kerteng ke batyang tam ke try jing uji sukres ni doai amen. Kublai sibun temesan NS merbanyang ya kajing pensngau ya kajing bakhu jong play bat kum juru ya kajing bu play kajing tuai mentangin yo no kajing kren priang nak liang juga balang ke kerpa di Reverend Bante Lang Bersat ya ban sim ya kadi bentah Reverend Chairman, Penyai ya kini kajing syukri belai ha kini kajan men. Balong ru ichaman jong kajing sing samla ki pi sunat sepngi. Ki nakit kam baro ki pastor, bat ki professor, bagi teman mesan, ki khot bat ki delegates baro, ki long kpa, ki para samla kan thai bat rang. Bat baro kat ki badan ha kini kajing syukri belai. Ki sngau ban ai ku belai ya pi ha ka kerteng ke bm Pat kabadan bortam utrai penampan jengi ujus kures. Gisngau ban aingu yo belai, belai ingi kini kesengi kebaitunan. Pat kamtam balawalam yapi baro. Nado bapi filami nalaga join ki jingisam ki balang ki presteri. Bat bapila poisok hangni hakabalang kajongi. Bat ngingis kam kadai kajongi lam kajong belai. Nam ta jongi ki khon samla jong ka sinan panya don lam don kan ha ka ni ka jing sang ka ba ar phulai jong ka jing sang samla jong ka kichi sunat samgi kamta ngayeng ha ka ni ka por nakaliang jong ka balang panaya ka jing kren pediang yapi iwei pi wei baro bat ha ka ju ka por nakaliang jong ka jing sang samla jong ka balang ka don ya ka jing roi pediang pan ka karpat yaki pekinang wan lupa shani shikman Nado baka balang kalayo jing tep baka pali jong ka jing sang samla ka chipi snat samgi kanlong ha ka balang nonston lemba ka jing pen bai jong ka jing sang samla nonston presbytery ka balang da ka mansim ka bakaman bat ka bashurham ka pediang ye ka jing pen bai bat ngi aingo ya ka jing alam bat ka jing donkat ka jong belai ya ka jing pen kre jong ka balang bagi kirim paying Kristan hado kene ke klimat kapamenta. Kum kajing tep lang ingi baro kit khat pati delegates. Kebalang Presbyterian Nongson lasang yaka house nam Shejar Praspa Sampusan. Lemba kajing wanyalam jong ular sing kongwer. Pat hapdeng jong kajing ya jong kapor hapdeng kirai dam kebalang kalanang roy hakikam jong kajing syakri belai kajongka kebalang menta kalakan jo kumba shispa nyapos nam kajing yai lenti kajongka bat kene kalong kasin kebening kong ya kebalang bagan pedang ya kajing seng sinan kebalang kadon sejan respa sopen riungut ki prabangai habo jong kebalang bat kadon arspa nyopoar ki rempeyeng Kristan pada kini ki arspa nyopoar ki rempeyeng Kristan arspa sophuwei ki bapediang ya kini ke jing seng samla ki chipi sinat semgi kum ka balang ha kini ke por ka pedang sobha yapi ke jing seng samla ki chipi sinat semgi kintup yapi ki nongkit kam ki pastor bat ki professor bat yapi baro ki khat bat delegates ha ki balang ke jangi pat kumjuru ha ki rampai Kristan baro da ka mensem ka bakaman ka mensem ka bakloi ka mensem jong ka jing in bat ka mensem jong ka jing sobha ya pilang baro kumta haba pidan ha ka balang ka jangi ha ki ni ki laimet bat arsingi princess sham shibun ki jingduna lagalong ha ka balang ne ha ki rampai Kristan ki jangi hon nakaliang juga balang kalau persang hai bor ibarat kijangka man penbet penbiang ya kijonon kam baro hanrai lada pisham ya kita kijingdona sengobha wadam ya tau yaki hanrai ngidap yang sobha
lada piria pen i lang ya kita kijing duna kijongi kenang bengilah ban penbet penbiang ya kene kijing seng sinon bakan long ka jom bat ka pensobha hakmat kijong belai bad haba pirung ha kilong ying kilong sam ha po jong ka balang shisha kilong ying kim dolong ki babet ki babiang ha kiliang ki benta baro kumta haba pirung ha ki ying ki sam ki jongi lada pisham ki kijing duna ni kijing bombet ki bombiang man pendap man penbiang ki kijing don kam laha ka bam ka di kathia kadam ni ki we ru ki khat bedelicates baro yo don nap deng jompi ki bom shot ki bom klan hakamet ki jompi ki bom long ban bam do ni ki we nakalian jo ka balang ni kerpa japi bas ngobha banyathu ha ki trayeng nakabanta kita ki jingbam ki bapim long ban bam pan nganget banakaliang jong ki khon jo ka balang kina persang hi ban ai ka babhatam nakabanta jompi ki dukhat bedlicates baro kani ka wei ka di ka jingkwa jong ka balang nakabanta jompi ki dukhat bedlicates baro bahaba pirung hakiram bayin kirsan ki jongi to pinya selok pato pinya kirsan lam hakajing duwai ingat badaga ba pilai kumta kani ka jingwan joga jing sang samla sinan kamon ra ka jingkala tangya ka balang hanrei khamtam yaki long ying ki long sam ki jongi bakinang shushu ban shakriyo blai bat kane kanyesa kenmau serta kin haswa bangan syong no sai sen pan nakalian joga balang bat kirim pe yeng kusan hapo jongka gipiang sobha yapi dakaban sem ga bakban bat kabas ngobha hagi balang ke jongi yapi baro kit khat bedelicates bat kumjuru yaki pailang jongka sinan kiban wan shakajing shakri blai hagas ngi utrai bangi ngits kam bangi kerman bau blai undalam dorkat bat pi kajing sang samla sinan hakajing shakri yo blai khamtam hakajing ilang perkat kam lasai kasngi ngikerman bakin yaj bet kinyaj ranti tu blai ngurku undalam dorkat bat pi kajing sang samla ki chipis not semngi paling ba ki program baro ai kan long kajing kerku amtang ke sinan rei khamtam yaka balang hi borok kawai Teha kini kapol kerbang ngadang kublai yu chairman jong kajing sang samla sinan kum kadak jong kajing pidang sobha ngakarpat yaki khon juga balang papin sobha banyak jeng kat kibala banyak dan ha kini kapor pada den bangladab ban ai kublai yu chairman ngakarpat yaki khon samla juga balang pin sosial mi kabanta ke jong pi ban ai kajing roi pidang ha kini kapor so tu blai dalam berkat pi ni ba jong kajing sang kini ba baru lagi belajar di kepada cikgu kejong dan ku nam tak keburam kejong aman kebelan ku nam tak keburam kejong aman
Kublai Shibun Rebren Bantelang Bersan Rekat Lem Batka Balang Hiborok Kewe Ya kini kintin pediang Snobha Gajong Pi Nak banta jong ikum kinongkit kam kidikhot bat kidilekit Jong kajing seng samlas sinan Ngi pediang iye yeki Dakabas ngongo Dakajing sokumen Hakadi kapor kabamanta Kublai Shibun ro ye piki kun samla jaga balang hang ni na lor ke bai pastor ai ka jingkren pediang pelapan burro ya kene ka jingrai pediang Kublai unang kerku ye piki kum ki kun samla pinang yat saprang ha ka jing sakri ye ka kam ka jong konran Kublai hi un iseban kerku yal jong ka balang hang ni bagi ai baro ke jing pen krek ka jong pi Nakamentakan dia jing seng sinon ublehi unon kat lembat pi naduk ke balang bat ki longinong sem baro mentang isa yepoi syakwi ke benta kata long ban yo ka jing kren lamprang ye ka tim ko ong to pai pi to nang yat ro ti syam poi syane ke benta Ini solang jumai kaba arspa lai pukandai, arspa lai pukandai. Alebi konu blay da jingkamen tungin rai, pensawa jing iju blay saudong ke kedu trai. Nginang ya casiyon siyon itu nadung trai, nginang ya catei casiyon senong babaku jung trai.
kajing rai kaba ars pa lai pundai ngini yang lang baro. Alipi kun ublay da jing mentongin wai ban pen sawa jing it ublay ban pen sawa jing it ublay sao dong ka ket utrai sao dong ka ket utrai nginang ya cha seyon iten na jong utrai nginang ya cha de cha seyon shanong baba ku jong utrai pikir kun usim bleng token tiu nam klem wai pen bna kerteng utrai keleng pen bna kerteng utrai keleng ma ben riu tip utrai ma ben riu tip utrai nginang ya cha seyon iten na jong utrai nginang ya cha te cha seyon shanong baba ku jong utrai ulum seyon badap daburong jong utrai ngin yad halen tik siar nela ngin yad halen tik siar nela ban poiri bdeng pernai ban poiri bdeng pernai ngin nang ya cha seyon iten na jong utrai nginang ya cha te cha seyon shanong baba ku jong utrai jing rai tiang en yai sa kat ba cha prang nang yai nginang ya cha kari utrai nginang ya cha kari utrai ribat yang bom jublat ribat yang bom jublat nginang ya cha seyon iten na jong utrai nginang ya cha te cha seyon shanong baba ku jong utrai. Ki para nongkit kam, ki pastor, ki teman besan, ki dekhot bat ki delegates, bat baro ki bedon lang hakani kajing syakri. Nasnyo sesinpat ikaban ai kublei pi baro haka kerteng kaba im kaba donbor kajong trai ubalong unong penim bat nong suspa ujang bajang pi ubalong u Yesus Kristus. Nakaliang jong kajing seng samla keji episode sepngi. Kajubo ia katim habakum kani ka janmit ka basdang ban kren lamprang ia kani katim lasanya ru charman kumta kani ka por ka dei ka pali lani ka benta ka jonga kum charman bangan sim ia kani ka benta
ban ai ka jing kren lam prang ya kan ke tim ka jing seng samla ke ji pi sep ngi nak benta kan ka jing seng samla sinot sep ngi ka ba arfulai hakan ka balang hang ne nongston kelabu ya kan ka tim mentak snem arjar arfusan ko ong to pai pi to nang yat ru ya ka seng nong rim nak kitab Deuteronomy kalong baningkong kadekon kabanyo ngene duai au blei berkupa ujongi ubah beneng ni aingo ye me au blei kan ka por ka bak kodol ka por ka bak kentang me penyang ru atrai jong sakri berit ujong ma hakan ka jaga ka bak kentang ban keren lamprang ya kan ka tim jong ka jingeseng samla ke episode sep ngi ka jongi trai suba ye ayu ngalong manga ngalong tang sakri baret ko trai u sakri me trai la pen kre ni ka benta lenga sngo tu ko trai bake ek bro trai ta ka bor bru trai ga nom la ban le ka ta don kam trai ka bor ka jong me bake ek bro trai ngan keren ka ni ka por om nak jing la om nak jing start om jing plat thlet ka jong briu hendai kan long na ka por bar ka jing lam ka jong ma kerana trying shot score nama gi tim ba melong blei jong i sngeu ka jing duai ka jong i ha ka kerteng jong chi sungi pan amen to pai pi to nang yat ru lingkot ngene pai ya kane ka kitab Deuteronomy kepala seng nong rim ya kanika tim ha kanika snem ka pementa ka kitab Deuteronomy ka kitab kabasan jong Moses ka kitin Deuteronomy ka kitin Greek kabamon kajing ya kren sepang ki hukum lani ka kitab ki hukum ka kitab ka kentup ya ka por kumba saupo sngi haki pentamadan haka rimo wap hapdeng kajing yatwir bat kajing kang yaka wa Jordan bon ki benta kabau Moses upen lot por ban kren sapang ki hukum bagi kon Israel kim day ban kelet ya ki hukum kejong blei Moses usneng kadu bat lot thungro yo Joshua bon long unong elam jongki hadin jong u la tho ya kan kitam hagasnem ruspa arway shwau Chris long bala syam ya ne kitam da u hel kaya napo ka temple hakate kasnem ruspa arway shwau Chris kumta ka long ka way ne ki sautli ki kitam ki ba ningkong balang nget ru baya kan kitab Deuteronomy kadai ka kitab baltho do Moses ka kitab Deuteronomy kalau ka weni kitab kiba internet haka Bible kabe tho ya ka jingkren kiba kodo jong Moses namar man laki lenong jong kanika kitab kadona ka kala kabak kenjaman sim ublay Ukraine hakane kitab bagi konsel kideban kongu ban kidei ban ban buram yo blay kane kitab ke seriam kitab nong itu lupa nama kitin kersiu kitin maham ban kijingkular kijing pentengen kidonaka kita kelong kendiat sepangkan ke kitam katim kong to pai pi to nang yat ru nang bakani ke tim kan kamsai ngakwa mampatai lingkot ikintin kibadon hakani ke tim kakitin to kadai kakitin kentu yanu kaboong tu le yakane tu le ikatai tu minot tu le tip sngi tu salebha tu duai tu syakri bat kumta teten nang ta ka don hang ni ketin pai
Kakjin pai kawan na kakjin Hebrew kabagyong kata kasua kabamut pai turn towards lani return kabatheu ya kajing wan pai pan nakalenti barim syakalenti kabatmai nakalenti kabasniu syakalenti kababha nakalenti kabadum syakalenti kabashai nakari jo kajing long merau syakari kajing light merau bat nakari kajing mane blai thau Syakari mane yau belai wa baru belai wa shishan. U Isaya hakan nong basau busan dekat ke arwang to pai kemat syanga batulong balapen kiba kut jangka pertai baro namanga long u belai bat don dau weipan. Kani kamut bah pedeng kijing kijing jenjar kijing kuslai kijing atatin bat kijing bom tikna joka jing Top hai shau belai ubran ka bor har ka beneng ba kendeu ubala ban pen yangi Chronicle nyau khat sau ka bagi sobang ban pule ka bang la ki briu jonga yak bela khot da ka keteng jonga kin pen rit yeladi bakin duai bakin wat yak khmat jonga bat kin phaino na ka lenti boman jongki kum ta tingan ngeu na beneng bangan map iki pop jongki bat ngan penkia ye kari jongki kata kadek batai sapang kakjin pai kakjin kabak hadu kabadon hang ni ong nang yai go ahead marching forward kakjin nang yai kamut nang yai syakman nang kam syakman don kamban ap yai no habang ekut ban le jing le bad parlong habang lek khon nada umpat kuloi uong yanga lenengi tonang yat mapi syakman ngan sabut nadin habang yat syakman kadai bandon katong ban poi ne ban penkut yakata kajing yat banang yat syakman kamdei ka lenti ka basok ubanang yat syakman uhaban mat ikijing hakatakan lenti ya henrei lada u yaine hajing nang ya jong u un poi sha kata katong kathim ko ong to pai pi to nang ya ro kane kitab Deuteronomy kono banding kong record ka ba nyau kong ba ki konisel kira penlut south post tali ki snem hakajit lenti kajongki saka hatsur ban poi sakari kanan kadai namar kajing bom kongo jongki haba kila ya bon tigisnem hakajaka bakin ya tang khatwei teligis ngi barkata kajing ya lenti long ba ki riuten man ki bami nadu na Egypt baro kila klan light no tang u Joshua baru Kaleb kila yo alat bani rung hadu hakari kanan Ublay usya iki bagian yat bon ligis nam nama kajing palan kajongki baru kwa bagian long kiba kongo bat kiba rendang hakaba kin simti ya kata ri kaba ublay ula ayeki kajing yat lenti kiba saufos nam kala kutno nak banta jongki hakane kitab Deuteronomy kadekot kaban riu hadu kadekot kaba pra jogane kalong kaban ingkong kadai ka benta ka bau bulai uhukum lingbau Moses yagi konsel bakin ino no yaulum Sinai bakin lek no syakata ka ri kanan hakabau bulai ulakular haki paten men jongki ki konsel lagi pulai kitab Joshua kanang basipau dekat basan bagan dekat ke basau pau ngilap ya kata kadai ru kajing penken mau nam tagi konsel hakabau bulai ulakular nak betau Abraham ban ai yakari kanan kitab Genesis kelom khatsan kerekot khat prabat arhuengi lap yakata ki konisel hakan ne por kilas ngautu yak ei ba Moses bakran lagi balong ba kilas ngautu yak ei ka ki deiban le badek ei ka kim deiban le bad kira kularu akmat ka jong blai ban long ki ba ko ngu yaka ei ka blai ulo ong haki habau blai ulo ong ki bakin paino tonang ya
Ublay utenjo iki hadu katno ki long neem ki balak ploy ban kongu yo blay. Kom tagi konesel kom ublay ulah hukum iki kila kongu ya hakajing lam ka jong Joshua bat la ong ru bagila poisok sakari kanan kari ka badam dakadot bat kangam. Kajing yait lenti jong iki kon samla Jong ke bisot sep ni lane ka jet lenti jong ikum ki bangen akin ki sngi ke menta lane kata ka jing jet lenti Kristan jong i kolong kumnu prasamla ba ye hau tra Jisu ngimla ban len ya ka jing shisha ba ka jing jet lenti ka jong i kum ki kon samla bat kum ki parame ki kon Kristan hakini ki skimta kajet lenti kani ka perthai hajet lenti ka jongi ngim don e ro kata ka jinge per na kajet lenti ki kon Israel nado na Egypt hadu hari kanan haka por ki ba Moses ule lam ki baleng ongkum ta kat kum kini ki daw ki don ki daw ka baning kong kolong ka jing knyom Nangta kajing ile persya yu belai, kajing bisni para Kristen, kajing mana belai tahu jokan ika perthai, kajing long arsam, kajing bom kongo iki kimiki pa, kajing sarong riu belai, kiba kum ika do juga jong riu belai, henry kiba leno ika bor jongka, kiba tang yaladi, kiba sbai, ka hok bat ka jisa kam don su bon sen ka jing im ka jongi kalong persya ka man ka jong blai la ka long hakak chen ka bangi kren la ka long haki kam ka bangi le la ka long haka jing mut ka jing perkhat ka jongi bon sen ngi le pop persya yu blai la ngi le persya ka man ka ba khoi ka ba kentang ka jong blai ka ka thong jo ka jet lenti Kristan ka jong aba jong phi kum ki khun samla ka thong ko long ban yo ka jing im bom jukut la ne ka ka ri kanan peneng ka ba purnai kum bagi khun Israel ki mi nari Egypt ban ka thong ko ki long bagi di ban poi sakari kanan kari ka ba blei ula kurkhu iki parambe hau tra Jisu apostol Paul wong latang hakane ka jing im ka bagi don menta Ngi ong bagi don ka jing kermen ka jing im bom jukut gilong ke ba koditam naki briu baro ayu ka de yang iban le ban yo ka jing im bom jukut lani ban yo eta ka ri kanan beneng ba pernai ko mau tra Jisu la deban kular haki bangai baro ka badon kam yang ikalong bangi de ban pai khmat chau trai babanang ya hakan lenti ka jong trai ban pai khmat chu trai ngidon kam ban snau tho yakini kabaning kong kolong ngidon kam ban snau tho bangi long ki nong pom ngidon kam ya ka jing kala ka bamut ban yo map iki pom da ka jing sait da ka snam Jisu ka ba a kolong ngidon kam ka jing kala ka bamut nadu ka mansim ka jing kala ka bamut ka theo ya ka jing ino ya ki ki barim ki bolong persya ka mon ka jong blai ki bagi jule ha ka jing em ka mana ka sngi da ka ba bread lo dau tra Jisu na bagi yo ya ka jing pen em ka balai ngidon kampan pediang yu Jisu kumunong pen em ha ka do no pa ka men sim ka jongi uto weu dakat halo ka ding pna ulong ka nuksa ka ba nak benta ka jing im ka jongi ya ka jing pediang Jisu kumunong pen im ha ka do no ka jong u baru Jisu ula pen layu bat ban pen yo ya ka paradise ne ka jing song ne ka ba bom jukut kani ka thim ka khot yang abade phi to phai phi to nang ya ro ka khot yang api kum ki kun samla wada preng ki jing wada preng ka jing no man sim wada preng ka jing do jigerman wada preng ka jing tunjuk ki ba shirkai to phai phi to nang yat ru nama dei tang kita ki ba phai khma chu trai
Bat kiba nang ya jaka lenti ka yung turay, kin mat ya ka jing ku, bat kin poy siya ka takatong. Jaka jing im kabalong, ka jing im pamjukot. Lani kata ka kanan beneng, kaba pernai. Unong rai semen simurai, kanan ri pernai. Lanungin poy siya kanan, hakanan jing suk la janai. Alingin lech siya kanan. Hulum siyon badam, da buram jong turay. Ngin yat halendik sianala ban poi ribreng pernai nginang yat sa sion itenat jong trai nginang yat sa te sa sion sanang ba bakhu jong trai toble ka jing suun kurku ya ka jing kan lang prang ne ka tim nakabanta ka buram ka jong blai amen. Mentang sayo ikaban lum yaki jing aingo tikat banang lum jing aingo ngi sayo ro yaki art liki kwaya naka jing sing samla balang nong pendeng ban naka jing samla balang mauli tikat ba ki kwaya kinang penkre bat kat ba ki volunteers ki ban lum jing aingo kinang penkre ini so pat ko jing rai ka ba arspa khandai busan ban kabarang ruai ni kajing ruai ka koyar kabaning kong sebaban yeng lupa kajaka kabadai ban ai ye kajing ruai arspa kanai busan dana pedeng kiding martel uba bit mangan kinkor iki mar bertei tementa ile seban kamkor kublai kasngi bun pau hanga kremka kajing ruai ba arspa kanai busan ngini yeng lang baro don hapo Kiting marte ubabit pangan kenko ya kamar bertei menta ile seban kamkor kublai kasni kasih baun pau hanga klemka baun pau hanga klemka kerteng jog ulong tiu saron lebat sau iten lat Yashipau hajar daki mar baju yai be aban komi halu Jesu junom du baju shem haka putih ban yaper sang batu Jesu isulong jing le no aban jingi jong jung nom ha ka I jong
Nang
la nang ja ching skiu la nang delay nei hang ni ha ka prthe sam la kristan u kris u kot bangin long ki saki kanam trong u banang pin tiu ha jing eman kasi da jing i ya deli kari i benta kala nang to kala nang pra jing dum sin ya kala ya ni la da ni le bom yo i tu yeng no ta ko kun sam la tu yeng min ta tu yeng ku kun sam la jing gi tu play ban ra sha leng ka per the tu ngin min la wa tu ngin da su namar u Chris sha prang tu ngi dei ban tu Chinh yai thân tiếng yên lòng ba yai nè Wat langi hap mat pun ki jing e Sha prang ngin turbat ngin yai ya le bom man u ap thap u qua bên tròn jing em sam la u kring ban bên ngô gen mau u Chris hap den ki jing tlo jong i Ting ku kun sam la bangi im ha ka ni kaya In yeng nang ni ngin yat bat ngin ra ya ku bor ba pa Wat king ku kun sam la ban i im ha ka ni kaya ngin yen nang ni ngin yat bat ngin ra ya ku bor ba pa tu yin yen sam la min ta tu yin min ta tu yin ku kun sam la jing i tu play ban ra sha leng ka per the tu ngin min la ba tu ngin da sa shu namar u Chris sha prang tu ngi dei ban tu Ni ai ngoi ulei lingba kini ki arli ki jingrai ki ba kerpang ki jingrai ki ba snowtenan ki ba snowbang om tang bagi snowtenan om tang snowbang rei ki donru aka ka kubor ka jingelap ki gospel ka jong tura Yesus Kris ban kre kwaya kam dei ka basuk haban penlun dagi tayo dagi benai
คำทำบันเป็นแคร์ก็จึงไรกวายาบันเดไรซีนอนขบเลยชิบุนอีพีกีอาร์ตลีก็จึงสัมลานักบังน้องเป็นแดงนักบังเมาลีพิเลชิตอมบันเป็นแคร์นี่ก็จึงไรเพื่อเป็นกงูอีกก็บังก็จึงสัมลาซีนอนกระชันยาอาพีพิเลอีกตาบันก็ลงชาก็จึงกรุคูนักตาจงยิลังบารอกวิสเงาอีกนี่ก็จึงไรกิบพิพิลไออุบเลยอุนังกรุคูนักบันตาจงพีกุมกิคุณสัมลาบัพพินังยัชพรังหากจึงชักรีอุบเลยบันเป็นจำเดินไปกิสูจึงไรละหังนูกบอุบเลยอุมวันบันเป็นยังนักบันตาจงพีที่หากนี่ก็ปอนนักตากันนี่ก็จึงไองูงานเกิดปันอีเรเบรนบารอกลังลิงดอกอีกบันอินวันอีกบันบุก็จึงดวยบันเป็นกันตังนี่ก็จึงไองูหากนี่ก็ปอร์กับบันตาต้องยินด้วยยังงูยังไม่เอาเลยลงป่าจึงบ้าหับนังน้ำมันก็จึงอีบิกจิสเนยก็จงแม่ก็มาละเทะก็จึงอีมก็จงอียังงูยังไม่น้ำตาก็จึงอาลัมก็จงแม่ยกีไว้ปุยบาร์กุมกิเชครีก็จงแม่นารุบิกิมีนั่นละก็จงกิยิงกิเซมกิบาลังก็จงอีลงบ้ากิลันตีก็จึงไอบัดตอนรุกิมันอาจันLai alam bangin poisuk poisanya kini kejaka kini kebalang nostoin. Baniyo baniyo lumlang kumni nam tag di jingseng samla sinat kejongi. Pada ablay hak kini keklimat. Ngui ke jing kraw kebrom blay ke jome. Ban ngiti bru bamewat ningi ke jing syukri. Trai ngis ngau tu ablay. Ban metip kamba bangimla ban ai ke jing syukri bapen skau bahai ke mon ke jome. Trai hak kini keklimat. Ikerpat ya meh, menisnai ini, menpediang yurgi jeng syukri kejungi hagen dekapor, lengba kejung duai kejungi. Pada hagen dekapor ngidon rui gebenta bengin ai, cekam kejung meh kendiat kepisah. Nak kejung kerku kebakar hai kemelakkerku kejim kejungi. Ngiduai kupamen pediang ini kejung ai kejungi. Bad men kerku ru bahagen nugu bentah kemangi kum kasinot ngin penon kam kan roy kerhai kan man kerhai. Bad kubrom blay ke jong me kanang kraw lengba ke jingim balengkot ke jingya kena pertai bad yara baru yengi wai baharo blay don benta banno sya kene ke jingeng men yarap yengi weng nang yo ma ke jingku ke jong me pingla ban kersan yala ke jong ke jingim ya ke ying ke sem ke jongi ya ke balang ke jongi bakum juru ya ke sinat da blay dwai ru namta syakri ke jong me lese kim yo ya kalat ban ai ha kene ko por isnai bagi jengkurku ke jom akan tu yerinti aki bikin yo benesya menta haki wai pat ki por ngai ti hame ko pai ki benta dang sa jong di jeng syukri ke jong ha kerteng ke jong jisu duai amen mentangin yo ke jimpundana ke liang ka jeng seng sama sinon bakum juru ke liang jong ka balang Reverend Chairman ki jing pedbena nak yang jong ka jing seng samla sinot nam ta sengi ke balasai kasi tarik ubenai march ar hajar ar pesan nak berki ka program nak ta sengi ke balasai kan sedang ha kapor nyo baje ha ka ba nadu kapor nyo baje hadu nyo siteng inyo ya ka devotion ha ka ba inong yalam ya ka ni ka devotion inde Reverend DMS Marwen Bad Maria Dep ka devotion ngin sedang ya ki jing yalang perkat kam ki jongi ka jing yalang perkat kam ke Bandengkong bad ka jing yalang perkat kam ke Baar. Nagamenta kini ki jing yalang perkat kam nagalyang jong ka jing seng samla sinot nglapen kre ya ki report ya ka ba hadin balawai ka ni ka jing seng ya kerpat ya baro ki dekot bad ki delegates bakin ya apswa hapok ki yang mane but ki way pat ki bomday ki dekot ber ki delegates ki balak bandai ki choirs but ki way ki bawan sagan ki jingseng ki la banang ya mi shwa but ngakarpat ya ki volunteers pade jong ka balang bakin sam ya kini ki report syabarok ki dekot ber ki delegates ki balak don laki batch nakamenta kitu ki dekot ber ki delegates ki bawan sagan ki jingseng ki bompat yo ki batch
Subha sashim kini ki report na counters le se ba ka balang ka ban khre. Kini Reverend Chairman ki de ki jing penpena na kamta ki program la sha gasi na kalyang jong ka jing seng samla sinon. Reverend Chairman kini ki long ki jing penpena bar ki jing kerpat na kalyang jong ka balang. La kerpat ya barok ki khot pat ki delicate ki bom pat yo je ka sa ki badang poi hadin bakin sau bha ban ya sa ban lech ki tai ki counter ki badon shkhmat jong ga ying mani ban yo ban sam ya phi she ki ying jong ki parbangai chi po jong ka balang nang ta la kerpat ki khot pat ki delicate ki basa mit bat ki wanra ya lagi jong ki kali ban penyeng ki kali jong phi haki parking baka balang kalapan bej hakarukom kabadai nangta kum kacing pentep ki toilet nakapenta ki senrang kadon hangtei halar sing khongwir memorial building kabadai hakrum jong ki tei ki counter sambriu nakapenta jong ki senrang kadon hangtei nangta nakapenta ki toilet nakapenta ki kentei kadon hasenda jong de ga ying mani sepang mi ngi jongka nangta la karpa ji ki khot pat ki delicate baro ban yakan mau ya lagi jong ki tiar ki tair wa pinnom ino ha ki ben khnang bakan khamsuk ya ka balang nangta la karpa ji ki volunteer jong ka district nong stoin ban ya sa adin balawai ka ne ka jing ya seng khnang ban yo pan bai ki jing jon kam nang ta ka ni ka long ka jing pan bai jong ki balang na ka punta kini ki artali ki choir na ka balang nong pendeng kin ya lej ban bam pan di haying jong kong aideris nong si nang ta choir na ka balang mauli kin lej ban bam ban di haying jong kong util best car ki trying kin sobha ban sia kendu ya kini ki choir baro kublai sibun kini ki long ki jing penpana na kaliang jong ka balang kublai sibun Tuang sebat itu ki jing penpana kumpa ngidio snyo Tiha kani kapor menta ngimdon ne esyo di perwaino ini kajing sakri kani ublei sinpat ngimla kanda penpau jika jing sngongo ublei ublon kat lembangi nadu basdang bat haduk kani kapor kaban siyo ban penwai ublei hi uni steban kurku iki baro ye belum pendam ai bangin mi nakani ka ying ka bakentang in mi ringkat lem bat kajing kurku ki bangilamat lengba kani kajing sakri Ngir penwaino ane kajing sakri da kajing wai kena berba sanspa saufusau bat hadin juga ne kajing wai ngan kerpa di wain ki pastor rangba Reverend W.S. Linkoy jaga ba insa pelaj ngi kajing kerku bat penwai ujisu ula it yanga wan nagari kanan uut uyap hading pena Bangan yo poy sa kanan, pansingat buram ngan yo pong, hariting sain hakanan, bat jisu junom ngan yo syong, alingin lej sa kanan. Kajing wai bat sanspa sabusaw, ngini yang lang baro. Jisu ulai yanga uwan nakarikan dan uut uyap hading pona pangan yo poy syakanan panskiat yo bengan yo pong hari shan kakanan Aji sujunom ngan yo chong alingin lechakanan kanan ri
kanan enda poi sha jing ya seng ba kiriu kut hari kanan bat ki sha phang yu nong siu spa ngan ri wai hari kanan uji subla buram haket ushong hang ta kanan ki kun ublei sha ying u kot ban shong hang ta kanan kanan re pernai lanungan poi sha kanan kanan jing su la janai alengin le cha kanan Tuhan shu Jesu lok Tuhan uap ya pihak kanan ki angel kutkin wan bantan ban shau ya pihak kanan Tuhan bandiki baem batu cem jai hakanan jing su la janai alingin le kanan kanan re pernai lanungin poi sha kanan kanan jing su la janai alingin le kanan Nget penwai. Hakaba wai no jong jing syakuri ke jong yeme. Kum kajian sang samla jong kasnot sepngi. Ni dua yeme ke bamen kerku ye benta baro ya ka bangila yo ye ban pendap. Lagalong ya ke jing ruai ya ke penher ya ke jing ro syeme. Lagalong ke jing pule ya ke ketin ke jome bat ya ke jing duai ke jong teman besan. Oh, ya kajing keren pli ya kani ketiem ya kaba ucaman jo kajing seng samlas not lepli dua yeme kaba men kerku yeki kum juro ya kini kajing ruai kerpang na kini ki art lagi kan hun choir ya kaba kajing seng samlas not kelpne dua yeme kaba men isneiro ya kabanda kerku ya lau jau pait lang bela suspa ujau me rengkat lambat kijing kerku iba bahatamnya pelajno yang ia ulai rengkat lambat kijing kerku kiba dap yang kijame batu doa itu bagai jing ia kiba dap yang kijau Jesus bau try kijing kijau ulai bau panar kiba bom jukut syad kiba bom jukut lamru bagai Jesus la kiba tiang kiba hun bang sajbo kijau men semakut kena gilai ke balong way belai tu kalau kat lam balaga jong kajian seng samlas not bat kum joro bat kabalang kaba pediang ya kena kajian seng samlas not kaba ar fulai ring karulam bat ki para samla jong ki badona kena kori bat kaba tai baru ki syakuri bat ki mamane me menta bat ki bom cukur amen.